Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Taka jingthie kaba arpheu phut thit u arthur ban thie bat ki nrungut ki tanga jong u men kpa u bana Brazil ula kurmar jingmut sibun hakini kisngi namar ba umyo ban thie lang bat la ki nrungut ki tanga hakaju ka jingthie namar ba ka jingthie jong u ka red palat bat bunsin u ju thie no hamadan ban yo thie lang hakaju ka por bat ki nrungut ki tanga henreimta ula yo ya ka boj ka biang tam bat ulah penlut hadu prapo jar pound lane keba shongdor prapo wei point san lak haka pisa India hakaba ulah thie ya ka jingthie keba arpho phut ka jinghe jongka bat kate ka long ba un yo ban thie lang bat nrungut ki log jong u haka wei ka jingthie da kate ka buj Arthur o urso u kermen baka jing ye jong u bat ki nrungut ki tengah kanang te song namar ba uyo ban penlut per bat ki baro haka wei ka jingthie kaba he da arpho phut la nyo phut ka jingmut na ka banta ban thiet ya ka te ka jingthie ka dainamar ba ka red palat ka jaka ong u Arthur u bana so pulo jong ka ri Brazil man ka por banga dei ban thie nga don tang ka jingthie ka ba long ban thie arngut bru bat kumta nga ju thie no hamadan ban yo ya thie lang bat ki nrungut ki tanga jonga haka ju ka por haka jing im jonga nga ju kwa ban thau ya ki lat ki lenti ban pensuk yala ka jong ka jing im bat yala ki jong ki tengaru ula ong shu u Arthur ula pen i ya ka dur jong ka te ka jing thie ka ba arpho phut haka page yo u haka Instagram bat ka ba u shim ba ka dei ka jing thie ka ba he tam haprathe u Arthur bat ka tenga ban ningkong jong u ka luana ki la ya kendu ha usnem ar hajar arphoi bat hadin kata la penlong ya ka jing yatho jong u bat ki weipat ki kenthe haka jing penyait jong ka balang Katolik tangba layathu ba ka te kam song singan sati namar ba ka Brazil kam pdiang ya ka jing ribun tengah jong ki senrang kamenswa u Arthur udon khandai ngut ki tengah henre ha usnem baladep ula pelak sans ingno ya ki saungut bat hadin kata ula yapoi sayaka Olinda Marie ka ba sanpuai snem ka arta bat menta ya syong ya saklang bat ka Luana Kazaki arpunyo snem Emily Souza arpuai snem Valkyrie Santos arpsau snem Olinda Maria sanpuai snem Damiana arpulai snem bat ka Amanda Albuquerque arpu prasnem u Arthur u ongru ba ukwa ban peniuk khunlut ya kita ki tengah jong u bakin om sngeu kenja haka jing im jongki